Ki Pulit ka is kasihil sementa ka janmit sengiba ar ka lai phawai tarik risau araja ar phawlai kilai alam Tian Bishar ya uba belas dekar ha district and session judge kabadan hanong ba Shillong ya uba belas dekar uba day president jangka neutrap National Youth Front is kasihil district lai alam Tian Bishar halor ka jing Shah Kynnoh Khrong Pisa Be-Aiñ na ki Trok kit mar na ka jingking dam site dak ba Khrong Pisa hadu khat sanspa ka wei ka Trok ki Pulit kalaj umkra police station kila register dak ka suwo motor case Persya iu ba belas dekhar halor ke khubor bat ki video bala sapriang haki social media ki ba pensisha ya ke Khrong Pisa une unong yalam seng bhalang na ki Trok kit mar ba unyarap palat bakin ya na ke jingking dam site kat hadu ba penmi ya kene ke khubor ompat la bantip la hadu kan nosngi endang set along iu ba belas namar kat hadu menta ya ke jingtian bisharu ompat la ban pendap